ki program nang ta jing lekai lashai ka sngi men step but ya ki program ki bala deb lekai ha ke sngi bomta te yo la se don apreng jong phi ki bom yo ban page mo te phi kwa ban up tanya ka result mo la ne mana ban job mana ban rem mo te henry se ki don apreng jong phi ki pa page tinga kwa ban hikai mo ban pi phi khniat ya ki program ki ban se lekai lashai ka sngi ru but ki program ki bala deb ka sngi kane ka dei ka raw 16 mo te kala dei ka raw 16 om dei shu ka tu ka raw 32 mo te page phi hang ne mo menit ke jing lekai kalong ka par kwe persya ya ka fran mo te ka par kwe persya ka fran la job no ka fran da sigol mo nang ta phin hang ne mo ka Canada persya ya ka Morocco te la job no da ka Morocco like gol ten rai ki program ki ban lekai la shai ka sngi phin kan mo ka Brazil persya ya ka Norway hakapor chibiji steng la shai step sa kan mo chibiji steng la shai step te ka Brazil kan ikun persya ya ka Norway te nomor ba pidon kaman kan mau kapor te nangta ka Mexico mo ka Mexico persya ya ka England la shai ka sngi step hakapor san biji steng la shai step sa kan mo la shai step men sngi mdan mo tang la shai step te ka Mexico persya ka England tang la shai step san biji steng step mo te tang kan ko Facebook ngin sa sempat aku bebek video